Yero itra sesien pat nga kublei pi paro aku kerteng ka batyang tam ka jo Jesu te ke ke benta ka bangawan ra shapi ha ka ni kasngi kede halor kene ke benta ka ba ladon na pedeng jongpi ki ba jupet ya kene ka YouTube ki ba la request ya nga ba ngin ya don ya jing duai sha jing it te na pedeng jongpi kat ki bala ba ne shim benta lang ba ne snok tilang te nga kwa ba ne snok tilang ba ngin ya sha jing it haga kan riu terek nadu ka shipau baje hadu ka kan nyau terek nyau baje janmet te nga habang sha jing it ngam judi te laka bon singi kat no ru nga juyele ban nam di re te hanre lada pi phim la kata pi sa sngo tho hi kum no phin le lada pi sngo de ban di sadi te lada phim sngo de pat ban di te nai di te kamat jing duai ka ba itu isyakri jong utu syakri jong ublay ila request nga kedai ba ngin yo no e ka jing khia jong kari ba ulem pen khia no e kari te ha ka jong por ngin duai ba utran pen khia e ka perthai hi baro ko we la kalong ha ka ne ka ba ye dei bat ngi yo i kari bat ka perthai hi baro ko we ka don ha pedeng ka jing pang ka don ha pedeng ka nam sneu te ba uyo ba ublay un yo bat pen khia no te kum no hi phin chu duai tang ka wei ka mat ching duai te phi ha ban duai ru shibon ki mat ching duai te le se don ap deng jo phi phim pat ju malin te ngan ai phi ki mat phi la ban tho ye ki te ki mat knang ba phin so ha ba phin duai te ha ba phi duai ru ha bang ai kat ki ne ki mat ching duai le se phinong ani ngan la len da chu she e kum ne la bon palat te phi pet ke la pet ka wei te phi la khap rep ki khmat te la khabri ki khmat phila duai te la kut king ketu te phila pe sakaba ar ketu phila de puli kum to te phila duai kum ta kan hre puli lende te phinam la te sale kum ta ha phi duai te ning kong e ha phi duai sakan mau ban ai ngu shuai yo blai ai ngu yo blai te yak ni ka mat pat ka ba ngi da bu e ka thong ba ngin yo e ka jing pen khia jong kari te hapedeng yele ban beteng piang ye ketu kaju namar ba kajing thmu syapang kata ka benta te henrai ladang isu duai beteng kata ka benta te nyimla ba chu duai beteng ye kaju ni haban duai sekiwe ru kimat te ngan ip kimat kat tu kan ne te henrai kiwe pat te phila ban beteng hi phila ban kat bayalam umen sim kan phila ban duai te sakawai ru kaba ngakwa manginia duai jur bha kalong ba utrai un pentut ya ka jingwan ka jong un pentut ban pau uneu 666 khnang ba ngin yo ban shakri lai lut ya ka kerteng ka jong utrai ngin yo ban job shibon ki man sim ki ba kordor tingin duai ba utrai unang pentut chuai ka jingwan ka jong khnang ba ngin yo ban trade dep ya ka kam ka jong bangin nam shu sngau sap ei kata ka kajing syakri ke jongi ke bangi dang yo ban syakri u tak ndiat henre ladangi ya kerpat lang barokot pobleun pentut chuak nang bangin yo ban job shibon ki men sem ki pakordor te kani ka jingya duai lang kalong ka badun bor bha namara da phi thang ka deng tang ndiat phi shet jing shet kan kham shim por ban i henre la da phi thang shibon ka i kloi ka mot habangi ya tli lang ka wai ban ya duai lang ka mot ka kius tat hakmat jong play te ngas ngude ye ka e ka ba iba David ila request ye nga ba ki ba don lang hang ne ba ngi la da ye shim benta lang kalong shisha ka jing kurku te ngam pen bor ye phi ba ro han re nga shu kentu ye phi ba kat ki ba sngo de kat ki ba sngo la ba de shim benta lang te ngine shim benta lang kum ki khon ki jong uplay ba ngin ya beteng lang yak ba ngin ya duai lang yak ni ka jing duai sha jing in te ka baning kong kamut kumbang ong ye phi ning kong phi haban ai ngo ka ba ar ya kani ka jing pen khia bat ka balai kalong ya kani ka bang ong ye phi ba ble unang pen tot shuwa te dala dep nang to phin dwai ka jing pen em ka jong ble ya ka ri bat ya ka jat ben riu bat ya ka perthai hi bar ko wai ki lok ki jor ki jong phi dwai ka jing pen em te da dep nang to pat phi dwai ka jing pen khia dwai ki kamba jai ki khon ki ti namar ka ti ka jong ble kala kren te ngiru
ngin duai ke jing pen khia kat bakum tin ke jong play ningkong petras ar sao te duai ki para banget ki basha pen hitom ben na ka benta kerteng ke jong u te duai na ka benta ka jong ki omba ka jing pen hitom kan nong ban re duai bakin job e ka jing pen hitom na mar par khoi ngi ha ban sha hitom na ka benta kerteng jong try te han re ngin long ken ki nong job ki barem amen te ngin duai ru na ka benta ba kajing shong suk shong san hakari bar haka jat ben riu hi baro te ngin duai kajing suk jong ka Jerusalem te bat kajing pen em ya ki jiu baro te ngin duai ya ka jing sniu baro kini ki kam sniu kum ka kam le no duai bakin yo da ka kam ka jam ka babiang bakin tre ka no ka kam hre kinom le kini ki kam le no ki kam pat bor ki kam peniap breu ki kam dikiat ki kam di drops ki kam khalai ki kam peniap breu ki kam peniap yalade ka jing accident ka jing tung ho kali ka jing mane blai thau ka jing mane ksut ka jing bam sap ka jing tharai sniu ka jing bishni ka jing wat daw ka jing thut chen ka jing penjat jong ka mariang ka khlam ka nam sniu ka klim ka auria ka ya syok ka ya dat ka ya nia ka ya pat ka pra ka thok ka syukor ngin duai lawan u khunyu jumai lawan u kelang kan don ka jing ada ngin duai ka ne tingin duai ru na kam ta balang ka jing as ngutho jing bot ka jing teli ha ki program ki pair naduka school pen pau hadu ki youth hadu ki women hadu kini ki women ministry ki music ministry but ublai unang say unang pen sle ikinong yalam jing ruai but ha ki do kino ki benta ban don kinong ruai kinong ya ro ha ka jing seng bo ble un sei ki te duai ru ka jing ye ka jing sok ka jing kmen kan sin syar ha ki long yeng kristan te ha ki banget baro khoi kin naman baha kin roi baha ker hai kin yo ka kam ka jam kin yo ka jing kin te ka promotion kin yo ka jing koi ka jing khia kin long shakli ha ki a baro khoi te ngin duai ru ki kamba ki dakla ki jing ai mun sim ba khoi ka jing tre mun sim ba khoi ka ding mun sim ba khoi bat ka jing pen baptis mun sim ba khoi but duai ru bau blen play ka jing khang bangin la banyalap hapo ka ri hasi ha ka ri India bat shaba kut ka porthai uble un sei ye ki nong tre ki jong u ki badai hang ni un sei hang ni ki badai shaka wei pat ka jaka un sei ne ki tu ki jaka bat kum ta ter kat shaba utrai ula ban pha lada ka de ban pha nang ni shatai na te shane kamon un sei ki nong yalap bat kum ta ter bat ngin duai ru ba hang no ha ba yalap ya ka gospel ka jong trai ki priogin pediang da ka jing kman kin pediang da ka jing yen bat ngin duai ru ka jing start ka jing tip ka jing champang ki nong yalam jong ka balang duai na ka benta ka jong ngaru kum ka ba hap ban yalam ki khon jong ka ministry nga hap ban ai ka tin ka jong uble na ka wi ka por shi ka wi ka por duai na ta ka jong ngaru bangan nang la shu bangan yo ki khubor ka ba te biang bangan wan ra shi na ka wi ka tayo shak wi ka tayo te duai ru ba uble nang sei shibon ki nong trei ki ban trei shir heme ka kam ka jong u na do ki nong duai ki nong ya sai ki nong trei ki ba 3 minut ki ba don ka jingkit khle bat ki ba tap ta ka jing e bat mun sim ba khoi te duai ka jing sngaw ret ka jing jam not ka jing loi ka jing pendam bat ka jing ko ngu ha ki banget barok khot kan ka de bandon ka jing ko ngu ka de bandon ka jing sngaw ret bat kum ta ter ya ki ba pja ka jing long man sim bat bala phai din ba kinwan phai biang show try lada piu i ki lo ki jor ki jong pi ki la phai din no duai na ka benta ka jong ki ba pli te khnang ba kinwan phai biang show try bat duai ka jing pendap ha jing don kam la ka long ha ka ha ki yeng ki sem ki rempe yeng kristan la ka long ha ki balang duai ka jing ker khu ka jong ublai kan long ki khon ki ti ki jong u bat duai ki nong yalam jong ka balang kin long ki ba thangan bat ki bas liang ka tin ka jong ublai bat da shisha kin nam hikai bakla handa kin hikai kat bakum ka tin ka jong ublai bat duai ru iki banget par khoi ba kin long ki bat thangan man puli ka tin ka jong ublai bat ki bala ban penia pheri jat man siam barok khoi te duai ki khun samla jong ka balang ru ba kin long ki bat dhap ta ka jing pun sle ta ka bor ka jong ublai bat ka wei pa ka wei ka ba ki le ka da man bha ka da roi bha ka imlang sa lang ka jingkur khu kan long ye ki bat kin long ki ba start ki ba pass bha ki exam du wai ru ka chong kha ka chong man kan long ka ba khoi kan long ka ba ketang kan nam long ka ek ka ba pentingit no ka ba pen sngaw si yo blai bat du wai na ka benta ki balang ki ba pher paro ba kin bot khat ba kum ka jin ka chong ublai du wai ba
kabalang kalak ban penmi iki apostol iki pastor ki nong hikai ki nong ye lupa ki nong ye lap duai ba utrai un penmi ba duai ba kajing hikai ka badai biang ki khon jong kabalang ki bala long ki shakri kin ai kajing hikai ka badai biang jing hikai bakla par khat dumak shap lot chakadoreng kyang ba duai kajing the bor ba ka jong mensim ba koi ka ribe bal ba sa hisien utrai un pha biang ba duai kajing teli ka ba kin jaman sem jong ki kin hon kristan baro ha ka met ukris te duai persia ya ki mensim phaidien ka mangal dep ong ba duai ru ba kan mi ka prayer to ka ba ar husau kenta te hala man laki jaka man laki dong man laki snong bat duai ru ba ublai pen klanyo kenjri jing duai jong kawai pa kawai ka balang ka babu yo new kenjri jing duai bat ngat bat duai ru ya ka jing khoi ka jing kentang haki banget bakan long ka bakhoi ka bakentang lakalong hakamet lakalong hakamen sim lakalong haka jing em angin long ki bakhoi ngin long ki bakentang duai ka neru bat duai ki khon baro akin long ki ba poi shaka jinget kumbala tho haka den ka jong uplay ka bat duai ru ya ka jing pendap ya ka jing gi tho pau bat ka jing tho lupa bala kran ka bakum ka den ka jong uplay na kam ki apostol kal nong ka baningkong ka khat ka bakhan riu khat pra hado ka ba ar ko khandai bat ki jingr khu abraham langba utra jung yu jisu kan wan chegi banget ka ba phila ban chem na galatia ka nong ka ba lai ka khat ka ba khat lai bat ka ba khat saw ti duwai na ka bantai ki ba duk ki ba suki khun swat ki khun rangli ba utra yu ban kur khu ye ki ba duwai ru e ka jing kwat e ka jing khia e ki brio pat e banget ba ro ha ka met ba ha ka mensim kumba pio e na yo anes lai ka khat ka ba ar te duai ru e ka jingalap da ki lat lengba kini ki bor kum ka tv ke radio ke internet ba ki lat pathai khu bor ba haba ki breu kin sngap kin yo ma e ka jingkur khu ba kini ru ki ba plat lengba ki youtube lengba ki tv kin dala ban ai ka jing kai ka ba de biang ba kan long ka jingkur khu ba ka jing men toy ya ki men sem ki ba kordor te duai persya ru kini ki men sim jing shep teng ka men sim jing arta ten ka jing bom ngai kani ka men sim syukur barok khoi in be ikini barok khoi ka ba phila ban chem na arthi muthi kala nong ka baning arthi muthi kala nong ka baning kong ka khot ka ba nyau tengin be ro kini ka men sim jing pang jing hitam kani ka jing yap klem dai por na ka bang na ki banget barok khoi ngin be ka ting ka jong ublai ko ang nyau phau phra phau ba his pa ar phau ngang ma jukran ya ka his pa ar phau ba ki briu ki ban em te namar kata in be ya kani ka jing yap lem patai por na ki yeng jong ki rempe yeng kristan amen but ngin duai ru baki banget baro kin long ki badak ta ka por bat ka ikhtiar bat ngin duai ru ya ka jing tre ha meghalaya ha assam bat chiki we de bat ublai duai ru ba ublai un ai ka kam ka jam ya baro ki bom don ya ka kam ka jam kham tam phi yo ile kino ki ba phitep dan nyau ka kerteng ka jong ki duai nam ta ka jong ki kin yo e ka kam ka jam te duai ki jing roi ha ka ba ki briu kin tip no yo try kan roi ha ka jing tip yo try om ba kin roi tang ha ka palang ka ba tho kerteng ha po ka palang han kin roi ha ka jing tip ka ba kin jaman sem duai nam ta ki ber rep ru lada don ki nong rep ngim yo ki ai ru ki jor ki chau ki khaw ki so ki pai lada ngi don ka pisaru nginam yo duai nam ta ka jong ki ublei un pen emi ki un kur khu ki ngin yas neng persya e ka por jong ka mariang ba kinom la un penjulor ki jing thong ki jing tep per khoi ti duai ru ya ka jing sham sngob ha ka jong ublei ya ka balang baro bat igi banget baro bat duai ru ika ribet ika jet ben riu ki nong sin syar khadar ngin duai ba kin long ki ba shep ting yu try duai kham tam na ka ban ta ki nong sin syar ba utrai un yo ban jet be de ki breu ki jong u ngin nom man thait la dala kut makna ka election re man ba phi duai man la ka sniru haba phi duai la ka long hakano kanu ka por phingen maui ka ne khnang ba haba poi ka ta ka por ba ngini jet ya kita ki bade ban pet ki bade ban khmi ki bade ban sinshar khadap kamut ngin yo de ki breu ki jong play te ngin be persya ya kane ka kam setan peman berkhoi kane ka jing penjat jong ka mariang kum ujumai eryong saw bat ki we de ngin dumok ikini berkhoi laki wan
Henry kin don bor ban penjat ban penpra ban penmen sawi ki khon ki jong blay bat ngin duai ru ye ke ne ke jingas ngut ho jingmon ha pedeng ka snong ka thau ha yeng hasam lane ha ka imlang sa lang bat kumta ter bat duai ru na ka benta ki tu ki brio ki bele snew ye phi duai nam ta ki tu ki nong ai suot duai ba kin i no ki tu ka kam kin poi no sha ka jingkal la ka bamon duai na benta ki tu ki bapli ki ba trei ka nu ka kam ka bom sei so ka kam ka bom long jingkal khu ba kin yo no da ka we ka kam ngan chu example ko mi ki nong de kiat lane kum ye kinong de tim lane kum ye kinong de kwai kinong de cigarette ngin duai nam ta ka chongki ba kin yo no da ko pa ka kam ka ba kham ba khang ba kan long ka jingkur khu ye ki te tang khin diat ngai phi ki ni ki example lane ki nuksa ki ba phin duai lane ki mat jing duai hala ai phi ki ni ki mat jing duai ba phin suk ba phin duai te ha ba phi duai te ka mot phi pet ken iwe la pet iwe phi la ya cha jing doi pet biang han rei phin nam la lan dat ba phin chu puli lan dat ba yekini bar khoi phin nam la te phi la dat ban duai ka we te phi la duai ken kum to te phi la ya biang ken ter te namar ba kamat pedeng ke de bangin duai ba ble pen khia ekeri te ka mot kata ngin kham shim bhai kata te ha ju ka por ngin shim yekini ru bat ye ka tu ko we ka bang ong ye phi ba uble un isnei bandang pentot khnang bangin yo ban ya lap chuwai ka hima ka jong bleng in yo an pen yar chuwa ya ka hima ka jong bleng te saki we pat ki jing duai ki ba phila bandang continue pat hang ni ya ka long yeng ka long sem ki lok ki jor bat kum ta ter te ngangai tang khendiat kini ki mat nga shu ai phi tang example ba phinang te phila bandang at chu but nakabanta ki badon pat ki mat jing duai te ha ki comment box phila ban tho lupa no khnang bangan yo ban shim nang to ngan yo ban shim nang ki tu ki comments ki jong phi ki ba phi comments doi nam tai ta karteng kom tam ta te phila ban comments no man ta ha ki tu ki comments bar khot bat kat ki ba phi nang comments pat ngan le kom no ngan nang tho ha ka we ka prayer points pat ka bangan yo ban duai khnang bangan yo ban penlut por ha ki jing duai ya ki tu ki jing duai ki ba phi ai bangin yo ban ya ra lang ha ani ka singi ka bangin ya sha jing et na du ka khan riu tarik men met chi pho ba ji ha du ka khan nyau tarik nyau ba ji te phila ban tho ki kerteng ki ai bat ka subject jong ka jing duai te na ka ban ta ki tu baro ki ba don ni ka jing mut ban ya shim benta la ka long kat nu ngot compare ki ba ya don benta lang ban ya sha jing et nga kwa e phi ru phi shim mi ki tu ki ba phila ban check na ki ni ki comment box ki ba ki briu ki la ai ki prayer request ki jong ki te da ka ba ki ai nang tu ngin shim khia bangin shim ki khulom ki jongi ngin tho bat ngin yo ban ra lang ya ka de jing duai sha jing et ha khmat jong play na ma ka jing duai sha jing et kalong ka ba khlan bha ngala ju i bhai ka ne na ma ngate ka briu ka ba khlan bha ban sha jing et te kamot phiru phin shim khia te ngam tep khat no ngot philong lak loi ban ya join lang bat ngi bangin ya let chakani ka jing duai sha jing et na ru ka khat riu ha du ka khat nyau tarik te ublei un yo ban kur khu ye phi lang baro te na kam ta ki bala ru ublei un kur khu ye phi na kam ta ki bom la ru ublei un kur khu ye phi te lada phi dang kwa pat ha kanu ka por te kamon ngila ban ya shim benta biang mangin le ye kane te nga kwa ban ong ye phi ba man lo banai ngin ya le ye kane te henrei lada phi la ki bala ban le ban ta banai te phin le man ta banai te lada phim la man ta banai te sa se join bat ngi ha u next month te man la ubnai ngin ya don bet ya kani ka jing duai sha jing et ba ngin ya duai lang man la ubnai te ki bala ban le bet man la ubnai ya ro utrai te ki bom la pat man ta ubnai phila ban le no la hau ta ubnai te henre man la ubnai ngin le bet ya kani ka jing duai sha jing et te nganget karwan ra ka jing khia ha ka ri ba ka jat ben re ko jongi bat nganget ublei unburi ya ka ri khasi ka jongi tang na ka benta ka jongi ka bangi shim khia man la upnai bangin ya shim benta lang bangin ya duwai sha jing et phikan mau haba us em ni neve ula pen bena da ka hukum ka jong u bandon ni ka jing sha jing et bat brio bat mra klai sha jing et ublei u yo sngo te ngaru nga kerpat ya philang baro nga kentui philang baro ba tongin ya sngo shirhem kat ki bala
kamut ngin ya shim bynta ba ngin ya sha jing in ba kata ka jing sha jing in ruto ai ngin le da ka mensim baro ba ngin le da ka don baro ba da shisha ublei udio aban kurku ya ka ri ka jongi un kurku ge yen ka sam ka jongi dengan ngan pila yo ike ka ba ngala yo ban kren te to ublei udio aban kurku ye pilang baro ngin sei kendo pat la shai haka video ka bangan yo ban ai ka tien ka jong ublei te saduai na ka benta ka syakri ka jong utrai na ka we ka por syaka we ka por te to ublei udio aban kurku ye pilang baro ya ro utrai